Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u antorni. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam da kasni. Haga arf nyotrik ulber ar hajar arpsan haga porgum bash post teng min ka kinhun ki le no GNLA ki badan tiarele ki badan kumba sangut AA balayalam da uladen sangma ubla khot sin uchenang kilale che yingjong ulid Denny Bird uday unong hikay science but maths bapawnam harasu Belpara High Secondary School. Hagate ka jakala lap sautli ki sinduk thali jong ki tiarsiat AK artli ki sinduk thali jong ki tiarsiat 9mm barkawi ka shithi hagaleta pad jong ka GNLA kabala soidu area commander ka GNLA. Kabakam bakidoni ka jong kirkri jong ka te ka jong penyam. Hagabia day bakanela register ya kamukot duma Hamendi Pathar Police Station jong North Garo Hills District. Batla tokit yaka wala kata kani kamukot duma kla sakut labun snem namar ka jing bambiang ki sakhi sabut hagani kamukot duma. Haga basdang ka jing tokit yakani kamukot duma baka jing lumi ki sakhi sabut ka long ka ba ebha. Yaki pulit namar ba omdan banut banwan shakmat namar ka jing ting ka jing pang psychosis kabala sapriang hapdeng ki pait ba nong shong shnong. Wala kataru ka jing tokit ikati kamukot duma klabeteng berkhadu hadin balalum ya kisakhi ki babiang halor kati kamukot duma unong sya akno bakongsan jong kati kamukot duma uladen sangma ublatip kerteng kom uchenang uday ubla syakem nabak mara South Garo Hills District haga arfnyo trik umaj arhajar arfnyo da kakinhun pulit jong ka North Garo Hills haga ni ka jing tokit layo jing tip uladen sangma uday na ka first batch jong ka GNLA but Rasha hikay hakilum drama jong ka Garo Hills. Khadu house nem arhajar khatar ulalong area commander jong ka Northern Zone. Syabo unrong siya ka GNLA udan benta hakakamdi ki watlam aching melam ka watlam achik sepi barki aching ki bapong yi ki jingdeng bat namar kata ujulet jingo yi kishnong baper jong ka Garo Hills. Hagoi kasngi ula jaring khan bani kundu ya ulit sohan di shira unong seng jong ka GNLA bat dukhat barim ka ANVC haneng man dalgre hadian kata hagi babun ki wei pat ki kham ula jar ringkhat bani kundu ya ulit sohan di shira bat ithu ithau bat da ka jingmut jong ulit sohan di shira unong sha kanno ba sha kam uladen sangma barkhatsan ngut ki wei pat kilalet rung shapo khando kabla kala long no Hagabakut ka GNLA hapo ka jingelam ulit sohan di shira.